Katba dang mih ki sngi, ki mar ki mata, ki jhur ki jhep, ki jingdonkam ha ïing ha sem ki la nang kiew dor. Te katba nga dang dih sha kane kawei ka dukan, nga shem ba i kong i dang ot ïa une u kajor, te i thied lang bad sla bad kajor, te to ngin ïa sngap bad ine i kong. Te ba kumne kong phi duh nong ne phi leh kumno, sngew long kumno kong? Thied une u kajor. Duh nong phi ba, namar ba i em une u kajor u la heh une u dieng. Nga i la jong u sla te ïa u kajor ma. Okay. Ba kumne ïa nong ra ki nong de. La ki don ki la khia kilo une. La khia tang, la khia tang u dieng ma. Oh. Te ba kumne la long ine ïa thung kajor lang na ma. Biang ine thung kajor lang na. Dang dih sha kane kawei dukan. Long dang ot jhur ne i kong. Nong dih sha ne. Ka, ine kajor uba jrong kat ka. Ka niang ha phi hi mat. Da ut tang katu ro. Sa de ban. Katu. Ban. Teng la i long khlem akor hi. Haduh kane kane. Jingshisha da ai na tang kumba shin shi. Katu. Long di ai hi. Nga ruh nane shakhmat ngan da thung kajor noh namar ba ïa u sla ruh long ban die te. Nga dei ban thung kajor. Kham ïoh nong ba. Shakhmat ngin ïa thung naduh kajor. Phi ha jaka ban die sha die naduh kajor kan. Namar ba. Peit ne i kap ïoh nong u kajor ta. Ma. Da phi thied persbin pat ki leh kumno, ki ai lang bad u sla ne kumno na kong? Em, ki ba haba ngi thied persbin te ngi ïoh tang da u soh suda kan. Ki jingshisha la dei ban ai tang u soh kan ma. Ang ngan pyni ïa phi. Ro ngi ïoh tang u soh saw suda. Ngim thied ïa u sla. Persbin, persbin phi ïoh tang persbin suda. Ba ngi thied persbin ruh ngi ïoh tang ïa une kan. Te mut kajor. Kajor pat de ngi thied lang bad u dieng. U dieng phi leh kumno, phi shet ne phi bret? Em, ngi bret noh. Bam tam loss re. Loss ba. Phi ba die dukan ne te loss ba ma. Kano shi kilo ne kajor? Ni ngam kynmaw shuh phi. La kumno kumno 100 shi teng ne 100 shi kilo. 100 shi kilo. Te ka mut la kumno kumno u kajor u shong dor 60 tyngka 40 u sla ma. Ne? Hooid, 50 tyngka u la shong dor. 50 u sla, 50 u soh. Hooid. Te te u sla da wan dih sha kito kiba die jhur te phi la dei ban ai tang da u sla phi. Ma. Hooid kan. Pyni ba la shet. Ne la dep shet, ne ban shet ba long dei tang mynne. To mo la shu loss kai ma. To atu sla. Lagi ut ada. Lagi ut tang kumno ra. Da tang kumno la biang ma. Une dei ba la ot phi mynta. Te shu buh katne la long, shi teng, ar shi la don. Te peit bad une pat jingjrong katto. Te peit bad une wei lei. Bad une wei lei katne. Ni uto lei te phi. Bad.